Ka Olympic jung usne majarap sau kabla pelong ha France kadai ka wayne ki Olympics kabla penmi shibun ba ki jingjia ki bakhla ha ba wat kiri jung ka perthei kimpriang yakum kini ki jingjia ha ka ba manta ngi la yo I ba ka wayne ki minister ki ba dei pe ha ka sport la ne ki jing le kai jong ka reference kala kudu bad kala do ya u president jong kategori uta u Emmanuel Macron katkum kate ka khubor bat kate ki jingjia ha ka nagliang jong president kari France bat kate ka minister ka badai pe ha ka transport kilayale yakte ka kam khala nagliang jong ki bahaying khamtam ki khun kalok jong u Emmanuel Macron kita sosi thang haba kyo I yakate jing yak dup I jong kite ki arngut ti kamta katkum ka khubor laong ba u Emmanuel Macron ulapan ma na ki pa ba bat khamta me na ki bahaying asam na ka bata kate jing ele I ki jong ki kumjuru na kaliang jong kate ka sport minister jong ka France kala bana pa ba ru kala kerpat ya ki pa ba la yo I bat ki ba page ya ki media bat ki rensan ki ba pher ha ka ba kalau ong ba kanum don ka jingmut ka ba shalandet la ne ki jingmut bas ne handai ka dei tang ka jing e ka ba pau shabar ba kili kala do ya president jong ka France handai ket kum ka khubor balayo lum kiri jong ka perthei kira songkhia lor ka tei jingle khla bat ka jingele I jong ki tei ki arngut hapreng upai ba ubrang sakhi ya ka tei ka jingele kai competition ka ba khrau hapo perthei kita ka badai ka Olympic ka bala pelong ha ka tei hi kari ka ba kini ki arngut ki lapan pau la ne ki lapan I ya kum ka ne ki jinglong ka bom ya ham bat ka imlang ka salang